The Voice of the People's Party ka la khot ka la wer ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka Bri Khasi ka jong ngi, kaba kynthup naduh ki Khriam, ki Pnar, ki Bhoi, ki War, ki Lyngngam, ba kumta ter ter. Khublei shibun ïa ka jingwan ka jong phi sha kane ka jingïalang, ha kaba ngin ïoh ban kren ïa ki mat ba kum ka jaitbynriew ngi donkam kyrkieh ban pynsngew bad ban dawa na ka sorkar. Khublei shibun ïa ka jingwan ka jong phi kum ki paidbah nongkyrshan ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi kum ka party. Bad shuwa ban jam shaphang ïa kane ka jingpynïaid ka jong ngi, kane ka jingïalang, President Rangbah Duh jong ngi Bah Ardent, nga kwah ban shim ban pan ka jingbit na phi ïa kaba nga kwah ban pynpaw shi kyntien ar kyntien ïa kaei kaba nga kwah don ha dohnud jong nga la slem bha. Ba nga shim ïa kane ka kabu ban pynpaw ïa phi ki paidbah. Hadien ba nga la ïoh ka jingshitom ka jong nga, nga ïoh ka khubor na ki paralok kiba wan jngoh ïa nga ha ïing. Ynda nga la ïoh, ynda nga la kham shai ka met, nga la ïaid sha ki surok, nga ïakynduh ïa ki briew kiba bun bah kaba ngam shym la ithuh ïa ki da ïa ka kyrteng ka jong ki, hynrei ki la ai khublei ïa ki jingpynpaw ïa kaba ki ju ong, Bah Shem, ngi kynmaw ïa ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta ka koit ka khiah ka jong phi. Kumne kaba nga long mynta wat la ngam ïoh, ngam pat shym la ïoh ka jingshait kaba pura. Hynrei nga ainguh ba kumne nga long pat mynta. Dei lyngba ka jingduwai lang ka jong phi ba nga ïoh lang ka bor na ka bynta ban ïa sakhi lang, ban ïa don lang ryngkat lang bad ki nongïalam jong ka party. Kumta kum ki paidbah, ïa ka jingduwai ka jong phi, haba ka kiew sha ka phet jong U Blei, U Blei um shym leh noh, u la ai ka jingshait ïa nga ba nga ïeit skhem ha kine ki khyndiat por ngan ïoh ka jingshait kaba pura. Nga lah ban pyndep ïa kiwei ki kam ïa kaba ka Kynta Nongkyrdem Laitkroh constituency ka la jied ïa nga kum u MDC bad ryngkat kum u nongtrei jong ka party ïa kaba nga trei ryngkat ha syndah bad ki nongïalam ka jong ka. Ïa kaba nga phai noh sha kane ka jingïalang mynta ka sngi, nga kwah ban buh tang ïa ki kyntien, ngan ym buh kyntien than. Nga kwah ban buh tang ïa ki kyntien. Haba u paidbah u don ka bor, ka sorkar ka hap ban pyndem. Ka long thik ba kawei ka kyntien jong ki riewtymmen ki la, ki dang mut ba ki paidbah ki dei kiba don bor. Ki dang kheiñ, ka sorkar kam shym la kheiñ snem ïa u paidbah. Pynban u paidbah u long thik kumto ka kyntien kaba ong, u khynnah pyntieng hati. Wat la phi rit ma kane ruh kum u paidbah, hynrei haba phi skhem ka bor ka jong phi, phi skhem ban ai ka jingkyrshan na ka bynta ka jingïaleh ka jong ngi, kaba pynlong ïa ka sorkar ba ka ban pyndem ha man ki khep jong ka jingïaleh ka jong ngi. Ma kata ka daw ngi long thik kum ki khynnah kiba pyntieng ïa ki hati. Wat la phi sngew kum ka sorkar kaba don bor, hynrei haba u khynnah